kapor baman kesngi awan lam shipi da unang yalam ni small support. Ada kong anrenja ngada pesan ya ke Visitation Church mau Prem Parish ni dap ke jing songo ke bakrau ya i Chief Minister jongi ibala consider ya ke application jongi ha ka bangila bu ban pan ke jing erap na ka benta ka jing don kam jongka yeng mani jongi Kulishbun kastem ko basuk ko komen de nagalian jing yuan na po na rendikor blok yuan hangni padi CM rakot ingi pagkaroon ka skim nagalian jungi ka sinong kadong katany kabangi la panling bana i Chief Minister Badan Berom jungi kabari ka footbridge pat ka school de ngidap jing sukumen hani ka singi bala khot ingi ban ai kini ki work order nap menteri kini de ngi pun pau jing kublai sibun hoj ngilamat ya sibun ki jinge kini ki senam kamtam ki footbridge ki ba nadu dang khna ngi ki khna school ki nong song thau ki ba crossing by kawa kemun ba kala sem system sikadai den re ngisu komen bau CM kloi ban pai khmat lem singi ki nong kendong ki ba mat ki ching hakini ki system ki bala adap te mentak la long chingker khu na pan pa sinong thau. We are here in the Chief Minister's Presidence to receive the sanction letter which he has sanctioned for some of the schools and some footpath and bridges on our Maplang constituency. 7 of them has been sanctioned today. We are so grateful to our Honorable Chief Minister for so honestly provide us Maplang constituency with assistance to bring up good infrastructure for our villages, different villages on our Maplang constituency. Ngadai Sister Utilia Nongrum, ngadai Principal Jangka Morris Patrick King Higher Secondary School Lai Reng O. Tengah ngongo yai Chief Minister belangi ke scheme nak betaka ko curricular activities kapa ngidon kam high school ban develop ya ka namtaka development jangka kikna kasap katalen memaki kidon sengo shisha tu kata-kata i bai lai rap ingi nak bentakan ke scheme de hakan ka por ngas ngoban ai kublai kit bok ki ruyang bat ker kukur do ya i Chief Minister bai jungi isa konrat sangma na ka benta ka jingerap ka jungi ka scheme ka bangila apply ni i ka de na ka benta ka women's welfare scheme bat hakan ka por ila khot engi bat ngakermen ba kan nerap sibun na ka benta ki long kemi kamtam ka parish jongi ka bade na po ka Mokrwat Parish Southwest Khasi Hills District kublai sibun kublai piparo kateng jonga de ba lansius imle hani singi ngawan ka liang ka production ka jongi ka LS imle production bat kalong ka khubor ka ba sutanat bat ka ba ngam sngo mo ngam poi prakhat ba menemiat ngapoi ka phone call ba man pawan ta kasi man kendu yai sa konat ke sama bedi Chief Minister Badan Jungi andang lawan hang ni pat kalau ke kubur ke ba surprise singa ba ngayo ka jirap na i ba kata kalong ba na kaliang ka LS Simli production ngi sipelong ka show hapo riboy ba kata ka show ka ba kateng ka riboy superstar pat hakan ni kenti menta na ka menta ka riboy superstar season 3 ngayo ka jirap na i sa Jungi i sa konat ke sama bedi Chief Minister Jungi ila ai ka jirap nak mentakan ka show ka bakateng kali boys posta banyo iki kubar baman kesngi subhawan subscribe ka channel unang yalam news kublai shibu